U bym don jingthohbria un shim nyngkong ïa u maw bad yn them ha ka. Wow. U khlem ong, hooid ki kum Moses, kyrwit ïa kane ka briew. Tip ïa kane ka briew, hooid ka dang plie sam hangne. Pynlwet jin ïa ka. Ka weng da ki maw, da ki spah, da ki hajar ki maw. Lyn them ïa ka. Jisu. Peit sha ka u ong. Lada uta ba khlem pop, uta kein rah ïa u maw ba lyn them nyngkong. Ka Baibl ka ong. Baroh ki ïa phet wei hadien wei. Bad kane ka briew rngip ka ïeng hangta. U shñiuh rngip ka ïeng hangta. Bad u Jisu u ong, shano ki nongmudui jong pha? U ong ngam tip. U ong nga ruh ngam pynrem ïa pha. To leit wat ym leh pop shuh. Haleluya, ko ki paralok. Kano ka pop kaba phi la leh? Jisu un ym pynrem ïa ka jingim ka jong phi. U Jisu u ïeit ïa phi. Ki paralok, ngi la kynduh wei. U terrorist u shyrkhei bha. Ha ka jingkynduh jong nga lem bad u, mar ïohi ïa nga. Hadien nga la leit sha ïing jong u, u la sdang ban ïathuh shibun kiei kiei. Ka la don ka conviction kaba khraw ha ka jingim ka jong u. Bad haba nga ïakynduh bad u, nga ong sangeh ko Bah, God loves you. God loves you. Blei u ïeit ïa phi. Nga stop te ki ngim donkam, ngam donkam ïa sngewthuh. Hynrei te nga ong Blei u la ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi. Nga i ka dohnud jong u ka tngen. Nga ong ngam kwah ban ïohsngew te kiei kiei baroh. Hynrei U Blei u ïeit ïa phi, u la ïap na ka bynta jong phi. Une u la tngen ka mynsiem. U ong shisha u dang ïeit ïa nga. U dang ïeit kum ïa nga. U dang ïeit kum ïa nga. Nga la shong ha jail, nga la shah rai pynrem, nga la leh kiei kiba sniew, u dang ïeit ïa nga. Yes. God loves you so much. Oh, Jesus loves you. U Jisu u ïeit ïa phi. U Jisu. Jesus loves you, brother. Ko para, u Jisu u dang ïeit ïa ka jingim jong me. U Jisu u ïeit haduh katta katta. Bad ko ki paralok, ka dei ka kynthei kaba plie kyndak. Ka duh jingkyrmen ha ka jingim. Hynrei u Jisu u tip ïa ka, ngam pynrem ïa pha. Ym don mano mano ko ki paralok. Phi la shah rai pynrem ïa ki imlang sahlang. Ki imlang sahlang ka peit beiñ ïa phi. Kiba ha ïing ha sem ki peit beiñ ïa ka jingim jong phi. Ïa ka jingtlot jong phi. Ïa ka shah mynshuwa jong phi, don uwei kata ka long. Wan sha u Jisu. Ba U Trai Jisu u isynei ïa nga. Blei un ym pynrem ïa ka jingim jong phi. Kano sien phi la leh kaba sniew. Kano sien phi la pynmong ïa u. Hynrei u ïma ïa ka jingim ka jong phi. Ko ki paralok, ïa kynmaw ka ktien U Blei. Pastor ne la pynkynmaw ïa ngi shaphang u prodigal son. Lada u khun sarong awria, uba la ïaid mon, uba la pynsangeh ka spah ka phew jong u kpa jong u. U la pynsyrwa ka spah ka phew jong u kpa jong u. Hadien ba u la mad ki jingeh, ka Baibl ne ka ong ba kan sa poi ka por ba kin sa kyrduh, ym dei ka kyrduh kpu, ym dei ka bam ka dih, hynrei jong kaba ïohsngew ka ktien U Blei. Une artillery kiei kiei ki la ban ïa ka jingim jong u. Ka jingthngan ka bym lah shuh ban ong. Um ïoh shuh ïa ka bam ka dih. U khun uba riewspah u la mih, u ha por ba u mih kan u phong na ka sut, u deng na u necktie se u ïaid. Hynrei hangne u la, ki lok ki jong u baroh ki la ïehnoh uwei hadien uwei. Ki paralok jong u ki la ïehnoh ïa u. Ko ki khun samla, kynmaw, kynmaw ko ki khun samla baieit. Kynmaw, lada phi im sngewbha beit ko ki jor, kita ki lok ki jor ba phi im, phi leh bym sngewthuh ïa i mei i pa jong phi, ïa la, ïa ki kmie ki kpa jong phi, kita ki paralok phi katno eh kin ïeng ha syndah jong phi, kin sa ïehnoh ïa ka jingim jong phi ha kawei ka sngi. Kumba shah ïehnoh une u khun sarong awria. Dei hangne ka long. Ka Baibl ka ong ïa nga U Blei ba u ong u hadien ba u la thylli lut naduh sha dong. Kynmaw ïa ki sngi kiba suk kiba kmen. U kynmaw ïa ka ïing kaba kmen jong u kpa. U kynmaw ïa ki shakri shakor jong u kpa kiba bun katto ki bit ki biang, u ong nga sa hangne ngan sa ïam sngan. Mynta ngan leit sha u kpa. Ngan ong ko pa nga la leh pop ïa me. Nga la leh pop ka bneng bad kane pyrshah ïa me. Bad haba u khun u la wan phai, pa ym don shuh ba ithuh, ki briew shnong kim ithuh shuh ïa u samla, kim ithuh shuh. Hynrei u kpa sa u kpa. U kpa naduh ba u khun u la mih um ïohthiah shuh. Ka syngkhlieh jong u ka jied tang ki ummat. Pyrkhat ïa ka jingim jong u khun jong u. Hynrei haba u khun u la wan phai, u kpa u ong, tai u dei u khun jong nga. Haba jia